Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Rangba Kajala Conrad ke Sangma ulai khuble ya ka Sanfida Nongrum na kabenta ka jingla ban thep ya ka gol ka ban ningkong jongka ha ka Asian Football Confederation ka Women's Asian Cup bat ulapan benaru ya ka jing ai ngobha ka baar laktingka na ka Jingïarap Kyrpang ka jong u kumban chukdo ka Sanfida Nongrum ka thei yele kai na ka jala kalong ka thei yele kai ka bayo ban thep gol ningkong ya ka kinhon yele kai ki kan thei na India ha ka AFC Women's Asian Cup 8,000 Hunrio ka kanhun yele kai jong ki kan thei ka India kalasdang ya ka jingya khun jong ka ha ka 8,000 Hunrio AFC Women's Asian Cup da ka jingya kai basdang persha ya ka Vietnam ha Perth Australia ha ka si balang ka South Rek ulber 8,000 Hunrio ka Sanfida kalayo ban thep gol shigol kabalong ka jingsa jingkan mau bat ka jingsarong ya ka jilla namar ka dei ka thei yele kai ka baningkong ha ka jilla ban yo ya ka ne kalat ha ki limpung ki bakham he ha ka perthei wat la ka India kla sharem da ar la ka wei ha ka Vietnam henrei ka ne ka longpat ka wei kalat ba ka India ling ba ka Sanfida Nongrum kala yo ban pinki jar ha ka ne ka limpung yele kai hadin ar pulai snem ha ka jingile kai ka banwan ka India kan sa aireng biang persha ya kari Japan ka bajulong kala adu ha ka perthei ha ka nyo tri ulber 8,000 Hunrio. Hi everyone, I would like to take this opportunity to congratulate Sanfida Nongrum, who just recently scored a goal in Perth at the AFC Women's Asian Cup. I would like to take this opportunity to congratulate her and also to give a small financial assistance of 2 lakhs from the Chief Minister's special grant to show my sense of appreciation for her. I wish her and the entire team the very best. Thank you very much.